Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. President Jongka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association uba Birbor Riangtem ulapan benabo un perlong da ka jingsyong Shah Thngan ka Khlem Port Sngi Hakhmat ka office trekam Jongka Meghalaya Secretariat Shillong naduk ka nyau tarik unai lur arajar arfuar kum ka jingpen bor ya ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance bayalam da ka National People's Party bakadai ban penrungkam biang ya barok ginong hikai school contract kibala Shah Wengkam naduk ubnai kala lengkot arajar arfuwei. Hau kurwa balapha syakilat pathai kubor ubak Riangtem ulaong lada haga jela Punjab bar haga jela Assam ka Sarkar ka kloy ban regularize ya kinong hikai contract bat ya kinong tray contract hagi office Sarkar nrei balai ka Sarkar jela kamla ban le kumju hapo Meghalaya. To nakaliang jonga kumu nongyalam Jongka Meghalaya Government LP School Contractual Teacher Association hadin bangala dap IT ya ki kot kisla kabadai ka jingim puli ka jonga hakasantrik jong benai agos nakaliang joka Sarkar haduk menta kam syamla shim kanu jing perkhat ban le AA na ka banta jongi kino hikai kontrak hapo Meghalaya tada ka jing smosi ngi ay abaro chikata hanrei imyo I bakadon ganu ka positive response nakaliang joka Sarkar tekumta da kamansim kaba diaw nga larai ban sedang biang ya ka jingsyong Shah Thngan ka jonga haka nyau tarik haka por khatwe beje Hakhmat Jongka Secretariat but ngila pha manta ya ka permission ka jing ka application pan permission na kaliang Jongka Sarkar but next kamba kani ka jing thumu kan long ka ba yai bai guarantee but na kaliang jonga ngala long balak he wat ban mat ya ka jing ka bakum kanu ro namar ka jing kuman Jongka Sarkar namar ka jing bom sngap ka jing bom simkhia ni hab ban sei ban le ya kani ka banta ha ka jing snow jonga ba ka Sarkar kala simno ya ka jing im pule ka jonga aba penlong yang bangan sa ha ka jing kuslai barok cikata but amtang manga hanrai ki babun ki parna hikai kontrak ki bamar ke jing menta last nan kumta sachsin ngalarai bangan syong Shah Thngan but ngalarai bangan penwit ya kaya kayeng jong ki pajba but next come bangan yo ya ka jubab nakaliang Jongka Sarkar haswa bankut kani ka samoy trekam Jongka Sarkar MDA Khlem. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.